ka jingpynshlur bad ai mynsiem ïa ki samla Khasi ban sei madan ïa ki sap ki phong ha ka kam ïalehkai cricket, ka Khasi Student Union, KSU, ryngkat ka jingsngewsih lang jong ka Meghalaya Cricket Association, MCA, ha ka 2 tarik u Nohprah 2021, ka la plie pyrda ïa ka lympung ïalehkai cricket kaba la tip kum ka Mawshynrut Khasi League Cricket Tournament 2021-2022 ha madan Polo. U Bah Rapboklang Kharkongor, nongseng ïa ka Khasi League Tournament, u la wan mardon lang kum kongsan lem Bah Gideon Kharkongor, Secretary ka Meghalaya Cricket Association, kum u symbud kongsan ha ka jingdon lang ki nongïalam ka KSU ba kynthup ïa u samla Donald Thabah, Secretary, samla Biangbor Paliar, u samla Ruben A Najar, lem bad kiwei pat. Bad bun na ngi ba kynthup ïa nga ba nga ïeng hangne, ngi mih na kata ka Khasi League. Bad nga ïalehkai na United Eleven ha u snem 1987, ngi la ïoh ruh ban jop ïa kane ka league. Bad nga trai hadien kaba khadduh ka long 1992, haba nga bakla ba ka kut noh kane ka Khasi League. Bad kumta hadien kata ngi ïohi ïa ka jingkynran dien jong ki khynnah ki Khasi Jaiñtia bad ki Bhoi ha kane ka jingïalehkai cricket ka jong ngi. Nga sngewtynnat shibun eh ba ka KSU ka wan ban ïakynduh ïa ngi ki nongïalam jong ka MCA ban ïakren halor kane ka bynta ba shano ki khynnah Khasi ki jong ngi ha ka liang jong ka jingïalehkai cricket. Bad dei ha kata ba ngi ïoh ban ïa mir jingmut lang, ba ngi ong balei ngim ïatrei lang bad ka MCA ba ngin ïoh ban ïalehkai kum kine ki tournament. Bad nga sngewtynnat shibun eh ba ki nongïalam jong ka KSU ki la shim ïa kane ka sienjam ban organize ïa kane ka tournament. Ba ngan ïathuh ïa phi khyndiat, na ka liang jong ka MCA ruh ngi la pyrshang ban saphriang ïa kane ka jingïalehkai. Hooid, ngi sngewthuh ngim lah ban ïakhun bad ka jingïalehkai football kaba long popular haduh katta katta, ba mynta haduh ki shnong kiba kyndong tam ruh ki ïalehkai ïa ka football. Bad na ka liang jong ka MCA ngi la pyrshang mynta ban leit kylleng kylleng ki jaka. Ngi ïa leit sha ki jaka ba kyndong sha Jaintia Hills, sha West Khasi Hills, South West Khasi Hills, sha Bhoi, bad sha Garo Hills ruh. Bad mynta ngi la ïoh ban pynkhlaiñ ïa kine ki district, bad ngi la ïoh ruh ban don ki madan ha man man ki district. Bad ngi la ong ruh ïa ki district association ba kin sdang noh ïa ki academy jong ki, ba ka jingïarap kan wan na ka MCA. Te kyntu ïa phi hangne baroh ba ïadon. Sngewtynnat ruh ba ngi ïadon ki nongshim bynta hangne 32 tylli ki team. Ba nga ïohi ba la kynthup lut ïa ki district baroh hi. Te na ka liang jong ka MCA ruh nga la ïoh ban ïakren bad ki office bearers, ba ngi la ong, kumba ong i Bah Ruben mynne, ba ngin pyrshang ban support ruh ïa kita ki nongïalehkai kiba kham tbit. Bad na ka liang jong ka MCA ruh ngi kular ba ïa kito ki khynnah kiba khamtam ïa kito ki under 19 kiba tbit ha ka jingïalehkai, kiba shah ban support ha kine ki nongkhmih ha kine ki jingïalehkai, ka MCA kan ai ka scholarship ïa ka jingpule ka jong phi. Te nga kwah ïa phi ba phin leh bha, khnang ba ngi na ka MCA ruh ngin ai ka jingïarap kat kaba phi donkam lyngba ki district association ka jong phi. Ka phang jong kane ka jingpynlong ïa kane ka tournament ka long ban pynshlur ïa ki samla ban lait na ka dih ka bam bad ka jingsniew bapher bapher. Ba ka KSU ka kwah ïa ki samla Khasi ban ïashim bynta ha ka jinglehkai ba la pynlong da ka seng na ka por sha ka por. Ngi sngew ruh kyrmen ruh na ka liang jong ngi ban ïohi ba haduh 32 tylli ki kynhun ïalehkai na kylleng sawdong ka Bri Hynñiewtrep ki la wan ban shim bynta ha kane ka tournament. Kum ban shu pynkynmaw, na ka liang ka ïing ngi la pynlong ïa ka Khasi League la kumno kumno, la dang bakla ki snem 1985. Bad kumba ong i Bah Gideon, ngi pynkut noh ha u snem 1992 na ki daw bym lah kiar. Namar ha kito ki por ngi kum ki Khasi ngi nang duna bha ki nongïalehkai cricket. Ngim lah ruh ban sngewburom ïa u hynmen jong nga u late Basanlang Kharkongor, ngi ba ju khot ïeit i Bah Deng, u Bah Duh hangne u don, u kyrteng u Sanlang Kharkongor para jong nga, i Bah Edi, i late Bah Edi Rynjah, i late Bah Dani Kharkongor, Dani Dkhar, bad kiwei kiwei kiba la kloi ban wan dang step ha kato ka por ban pynbiang ïa ka jingdonkam na ka bynta kane ka tournament Khasi League, kaba ngi la ai kyrteng ha i paid jong ngi, i late Wellenroy Jyrwa Memorial Cricket Tournament. Nga kynmaw ha ka por ba ngi dang ïa long ki khynnah samla na ki Khasi kiba kham tip ïa ka cricket ha ki snem kiba mynshuwa, ki dei bun ki nonglum jingjri. Ki ju ïa shong khrui ban sngap ïa ka cricket commentary lyngba ka radio jong ka BBC, ka radio jong ka Australia Broadcasting Corporation, bad ka Lumjingtri Sports Club. Ka dei ka club Khasi ba nyngkong ban shim bynta ha ka Shillong League ba la pynïaid da ka Shillong Cricket Association ha ki snem 1979. Ha kane ka por ngi sngewkmen ruh ban ïohi ba ka United Eleven, ka Langsning Cricket Club, kaba la ju shim bynta ha ki tournament Khasi League ba organize ma ngi, ki dang don haduh mynta. I Symbud Kongsan jong ngi, i Bah Kdian Kharkongor, i Bah Mul, i Bah Mario bad kiwei kiwei ki long player kiba la paw bha ha kato ka por. Te ngan ym bun ktien shuh, na ka liang ka ïing ngi ai kitbok kitrwiang ïa kane ka tournament ba kan long kaba jop. Khublei shibun. Ha kane ka lympung ki don 32 tylli ki kynhun kiba la ai kyrteng na kylleng ka Ri Lum Khasi Jaiñtia ban ïashim bynta bad ha kane ka sngi la sdang ïa ka lympung ïalehkai da ka jingïakhun hapdeng ka Occult Salesian Youth Movement pyrshah ïa ka Ummulong Cricket Club. Na ka result ha kane ka sngi ka Occult SYM kaba la jied ban batting nyngkong hadien ba ka la jop ïa ka jingkynting pisa, ka la jop da 88 run bad ka khusnam man of the match la ïoh khur da u samla Daman Bha Roini jong ka Occult uba la kamai haduh 42 run na ki 35 ball.